Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Kawa rau ya kabala banana bha na ka jingdon jong ka jingkieng bala sina penwandur kum ka khelon kala kelalong ka wei na ki jaka jungok kai ka ba khring tam hapo ka jila Meghalaya kani ka jaka jungok kai perthei kala khring bha om tang ya ki nongwan jungok kai perthei nrei wat ya ki nong jingi bat ki nongwan bam khana shi yeng chisem habaro ki saw ayom ya kani ka jaka la pnya da ka elaka sobar bat ka elaka nongjri haga bakila thau da ka joint committee khnang bakin dupla ban penjanai ya ka jingshakri haga baya dei bat ki nongwan kai penga syakani ka jaka jungok kai perthei nalor kata ka wa ro ka dei ru ka wei na ki wa ka ba ki rawan ki ju smart ba ban lek khwai do kha na ka por sa ka por na ka liang jong ka joint committee hadin bakala yo jingbit na ka sarkar jala man ple biang ya ki jaka jungok kai haka arf kundai tarik unai weng arjar arpho kala lumlang ya ki parad khot ban pelong ya ka jingpen khoj ya ki rot ki kiar hasilenter jongkani ka wa khnang ban ra ya ka khubor shaki nong jungok kai perthei bakim dei ban bread pathar ya ki bilor ki song jing bam plastic bat kino ki tiar pai shakani ka jaka jungok kai perthei hadin ka jing pengkhoj pat ba hasilenter jongkani ka wa la penlong pat sa ka jing ai jing hikai na ka tanat pulet bat kumju na ki riu shampang halor ka kam jungok kai perthei ki bala batai benia ya ki nong penya bakin dupla ban pentulun khambha ya ka jing trekam hagani ke jing yalang bala pelong hagani ke sngi nakaliang upulit officer jong Sora police station uba tinong trau ula batai benya ba kumnu ki pai ba kin aji yarap habadon kino ki bangam jelop hapo kawa katba nakaliang jong uba bibla ubalawan mikmat naka Northeast Store Operators ula yatu syapang kilat kilenti bakathan kala ban yo naka ba pendon kam hok yakaspa mariang naka kam jungok kai perthei UMLA jong Shela constituency uba balajit senrem ubalawani shimentalang hagani kesngi ulapan pau ba ulong ba kloi bani don rangkan bat kini ki elaka nakabenta ban penklan shushu yaka kam jungok kai perthei hagani ka than barok hoi kat kum ka jinge thu jong general secretary ka joint committee uba ksan bok kharshiyeng haduk menta ka sarkar kala ajing bit tang sans pangun ki brio banwan shangkai pengat syagani ka jaka bat ajing bit ru tang lai phongot pat ban samit hagaba kini kinongwan shangkai suari ki deipat ban borenti yaki kendon bala penjari da sarkar jela ban yada na ka jingye bet yo khnyang jingpang covid khat khandai kene ke jingdan kene ke joint committee kapadi ya ke jing dai lok jong ke ilaka nojri bat ka ilaka sobar kamang sikran na kipor hakipor mensua kadan ke jing be su jimut kadan kata ke jing ya sun ke jing ya bisni iwe rai mata ka pathai kala sai kamdai su kota ka por thma rai kare ka por kabang ingin wan baniatli prabriu prabaim hane ka pathai kamantoi bangin ya shut kamantoi bangin ya sun kamantoi bangin ya bisni sakan dong indang sa akan ka pathai kumta anak lang jong ai ngakadu ba kane ka program jongi menta om tang bangi ya keren ye song ne re ki ilakaru ki bamarjan lese kidon ki ilaka ki hima kide bandan kata ka jingya i perlok lese karpat bakir kindon kene ka joint committee kawa pani ba prabriu ha pathai ngimde ban yasun ngimde ban bisni i kom joint committee kela penbai ban pelong ye kene ka awareness program kene ka por nam ta ka jing khoi jing soba tenga kerpat ye ki prasnong prasaut khot joint committee
bagian ai ke jing trayang nang koi kapor dan nang mentah ke ni kam nang baka ilka sobar bat gelan ki ilka ni di kalong kabaya baik bajar te laga don manom no bangam jelop apa te ngidon kam ya ka jingerap lang jong gino ki ba latip spang kata ka kam kalat jingerap ban kumno ban sei ubrio na po ka ban chule slur ada pimdan kata ka training ka pelabiang te hangne ka wan kalong ba lada layo ban sei ubrio belangam jelop apa te kumno nyele ya kata kong san kalong ba pidei ban mdei ban chulai beda kamet la jong lada pidei bula expert ha kata kalan ban sei ubrio na po te kata ka biang ndrei ngidon kam ban le dagino gino kilat jeda khanang ban yo ban sei ubrio na po ubalangam jelop ba po khanang ba utu bayarap ba utu balangam kinum mensaw Hakan ni kasih jenging lai bagi tourism kelaya baham antara kanun Islam bah keladai kata kasih ke bang UI bah nak berkhidmat di North Eastern State kelakiu bah hak kam tu jokai percaya bagi jengkiu kelalong menang no kelakiu hadu kata kam kebang ini kemai UI mengi bah kami Islam ke kam tourism bah kelakiu sendep hagini hindat Islam dia ringkat bagi jengkiu tourism kita buon ki bang ini kam banle apat mentah kan ni pandemik kalau penikai ingi bon gigi dia mentah ngi ong ba kumnu kabar kawan kan pandemik kumnu mangi bangin survive dia ndai ngi lai ba kata benai la kumnu ki ba jang kam tourism kadon ngot kidang survive kamot kila ne kata kai kila im dan ndai kala dei ka por ba mentah pat bangin wan sa mentah ka bar kadai kumnu ban revive ka tourism langta ka bentak balai pat hadir dengan revive kumnu begin thrive tourism tegini ka kongsan ma kalau mentang la poi sakpor kumnu ban revive ndai ban revive kemot ban penki embiang te ndai ban penki embiang pat hadir kan di pandemik kidan arai lagi bentak ka kongsan ma bang itu kamban le bat kawai ni kita ke bang yoi mentakat kum ke jekran keleng kalong ba kinong jong akai percai ki bajuan boros kata mentale se kinong jong akai ki ba compare ndai ka jing pher gi brio na kom yak miang ndai ka jing kwa bat ka jing thrang ka jong ki kan long dokumai pat nama don lightly ki benta ki mengi kwa ban kran ni kata ka long ba yau terus buan mai manta on pet ni kong du ya ka health aspect kamot ya ka jikot jikhia nama on taun ni covid kwa ban yo pang duan seni bat ko mangirung i kwa hi bang inum yo pang no tu terus ka ju ka kong san ai bi pet dei ka health aspect kamot bangi do kam ban dei ti SOP bar kumnu banya da yu bunyo kata ka jikhia ba unum yo kata ka jingpang na ba unum li phai nang ni kata sosi bangale satu ka yo kata jingpang lan ni kitu bar khai ki ba priang so bha yu hang ni ru kinong na ka jingwan jong ungi yo kan jingpang te ka long boro alyang habadi kan yang tourism ngai perkhat abang ye promote dia kanu ka snong ke area ngi ko ba ka tu ka snong kan ne ha ka nong rem ka jongki aku makum nung ilak ban kering mentang idan kini kilieng idan kini kiten idan kini kajengking hane berkum jo ter larang ikwa banyak penne ya kani ka nongrem ya tres tomlang kumnu man penne ya kani ka nongrem nor mental la sing la sna kini ter ikwa ba unang wan na wini jaka oni bakane ka strong kalau kumta mentang la promote bakane ka jaka kalong rural kalong adventurous ngila banyak kai gistong kiba mentang yat kai strong kiba shmi bego building RCC yakmat te ka do no kata ka jingkwa jong pajba nong wan jong kai ubokwa wan ya uya ki cloud betap uya ini ki krem uya terter ka wa mentang nang ni sumut layat khmat mina wi building khmat te ka pendu no ka jing terang se jong ku bon jong kai maki kwa ban em ki kwa ban I kumno ki prevision ki em kesa adi ada psna yang jingking kapen poi perhat yang kum ka ari laka ba ngel idon kam ba ngin sedang kum ka kenja tourist spot kanika jaka ka jungi kum bale sikwi pat ki jaka kum hapo dauki ni ba kanika jaka ka don potential bangin sedang ya tourism kenang bangin kintiu ya ka yo papat jongki nong song ki jongi jumki ari laka
Di kesin ban kong hi kalong ngilas dang nagaliang jong ki ilaka sabar ta jing stu jemut bar ke ilaka nunjri nagaliang ilaka sabar ke ibet pangan ai nga bangin penyat sistem asnem bangin yarap tang ban kum ka ban permut ia kani ka jangan jong kai pertai ilas dang ban permut ia kani kum ka toris pat ha usnam arjal khatra na sedang ia ban permut ia kani ni pentip pai ba ia kani ningkong du ni pentip ba ka way ka Facebook page ka bangisna kita ka Facebook page ni kedik ni ai keting ka sobat Megalia di hadir jung katuru kilawan nagaliang juga Dodarshan ban one page ni ka cika ka jingi ban hak tu poro ngilayo ban ai ka jing pentip pai ba de sila banong kum advertisement halung ba jung Dodarshan ru sipang kani ka waro ka jingi kapala long tra de ilaka sabar ilaka nonjri tekan ni kejing penyak jingi mentak la long ada mat running mentak laisnem di kejing i bagajing wan juki toris hangni hi kampun hi ba katkum ka jingkhai kejing i kampun hi kide ki local toris jingi i khasi na po jaintia na west batun ta ter na po rikoi i sultan panwan sing ni ka jika jingi ban umdai tang katawat na po asam na mumbai delhi ru idun katuk ani ki pula poi panwan sa kini ka kam sai kejing ni bu ikiten ni penpiang ki pankana ni penyak hi kat bala ban persyang ban kentiu ia kini kejaka ban bus ya ka yok akwat jong ki no sosno jingi jong ki ka reka tenre kum bolong menta idang pei ya kenuksa bang kumdungi penyak lena kaleng ki jong ki atli ki ilaka na sabar on jiri na persyang ban penslor ya ki no sosno jingi bagi sothu ya ki jimut tourism kini sim kebu ya kini tourism ram bagi la ban kentiu ya ka lat ka majek po ka jong ki Shwa ka lockdown na berkung ka jingkhain ka jungi kalong ba ka hangni fi porlir ngin nak banran ye gani nomor dajur slap ka he ka inam nak banle ikunu nu ka kam tourist spot khani ka kanu nu kam tourism khani ka wa jungi ni la banle gani hadien jung kenai November syahmat hadu show April kini ki season kebangidan ban ra ikani tourism kan ka jaga jingi hadin jeng ketung inam la ban ris ngin namar balai silawan ko ke bahek lawan jia kan nu snusi kajing kamai imat ngim padal ontan bangila ban yo kamai ngani namang ngi kada dai tang ka promotional stage but ba fi hi bak kisurok ru kidang sniu trai fi wan na shalong shani fi lab ko sok jingi dang sniu wal bun hi ki tourist kim pat bun tan ban wan jingi jaga na ta ba jing sniu jong ka surok ndre ke jio nong ngala nong ba ban ong du nong ru ngin nom du nong hi pat kadon hi kata ka jinga nong ka bangila ban kala kersan hi ya ka lat kamai jekpo bangila persang ban pli ni terus pat kan ka jaga jing ani ngishim arpo tengka sikli brio kataru bajing sim jingi kolong tang ba bangin penkhoi ka maintenance kini ka ya kini ka wale si jing bread ki bilor bread plastic ki staff ki jingi ki le kolek gitu ban ra ha ka we ki jaka bangila bu ban kulu manage ki ya ka waste kajik sim jingi arpo tengka sikli kolong tang nam ta ban si ki by staff by ten ngishim ngan batai fi ngishim khalai spa per head ngi include ngi ai ki tourist ya ten katen ata blanket pilu ata ngi ai ka bam jamin baka shastep breakfast mo ngi include lang hatta ka khalai spa ki per head no ngi chushim bisa ki one shoot film ni ka hadu manta empat judan kan ngono jing sim bisa ya ki one shoot ni let's say kadon ruk tang ka jikum ka jing no senyang ka juki kum ka donation okay kan shoot mal ka ngi sotu baki long baki wan promotion lem ya ni terus pak jingi kan mau ni itu jing roi kadau film kadau ni wan shoot hang ni ka turu klairap sha sibun ban promote yang ka jaga jingi dan ar lightly ki jirwai kasi ki balawan ban shoot kan ka jaga ka jingi ka bai khoi rung sim support ka shirung yang ya ki bawan khwai kadau kolong ba fi hang ni beling sim ya pisah support ka kani rong kwa ban persyai khdiat namang yo ikani kalat ban persyai jadi sim jangi support ka ya ka bai khwai kolong ba fi kani ka wa jingi ka jingai na kisino ka sobar jingi nang ni kolong 1 kilometer ka filai ya kanong jiri kolong ba 4 kilometer di kumut lada ki brio kan khwai hang ni kwa ban show ya ki ya safety mo ti haban ban kwa ban show ya safety ni dan ka man bu volunteer tila dangi dan ka man bu volunteer mo ngi haban siu ya bai volunteer ya ki itu jing sim jingi support ka shirung yang kolong ba itu ki volunteer ki badon hang ni kin don mir baski kin pei bakin nang khwa jingi kin long safe
an kila kidai ru bantun khoi ya ki jakli ki jabo jaban ke ba kidan ha to ba kata ka de jing sim jing ya ka bisa ka jing pun kateng khabri kani hangni ngi declare kani kum ka tourist area tourist spot area ti dafi sati showroom kadung ke jakam ngi ka fishing area ti hang tia po fishing area gila don ki jung ki counter gila don ki jung volunteer even register ki brio buan khwai ha to jaga ko ti hang ni pat ngi don la jung counter ki te shop hinwan hang ni kadung to ga ying to ying trio ngi le to katung ngi register ki brio shop kin ru hang ni kumbalong menta river guard ngi pat bu ngi bu ya ki volunteer jung hang ni ki don kumba nyungut rangut ki don be hang ni miet bat sngi ini ki volunteer jungi ki le kuno ki pej bat ki batai ki bro ki buan hang ni ba la da fiwan hang ni ki kwa ban ki bam pikin ki bam kat bam mon ngin khang ni kata tendri ki bilor ki plastik ya ki jabo jaman ber fin berat ha jaka ka bangila pen bej na kalian jong ka snow bat apor men miru ki ladon ki volunteer jungi ki ban pej kmi ban ensure kata ka safety ngam karmane bat inu kinu ki buan hang ni ka jaka jungi kin sum shingan bat kin sultanan berkin enjoy kin sopum halaying apa kiwan hagani ka jaga ka jungi ta kinu ki kilat kilinti ki bomlong te ya kataru nagaling join committee jung ka ilaka sa wadang jeri ngiju volunteer hi yakani ngiju pej permani kani na kapor ba ban penting na ba kanom don kum kata ka jing le dusman ya kidok hado na ka jurisdiction jungi ka ilka sabar banong jeri ka debe na dangi phasha thish ka banta ka bashi ka debe na du 0 point Bangladesh 0 point seni rehal pipe station yang pat ngia kendu bat ka snong runggut langam ka snong runggut nang tu seneng la de pe ke juki tila nang ni hadu hang te fi ti mau beli tai hadu itu bentar kadang de bentar bang pe ni ka ila ka sabab ila ka nang jeri ka jing le khu ka dei ka wei ka badon kam hang di ha perthei Henry Bonsin ya letam ya lelaj ya bret jakliala isaj met hikan takut ka subah dei ka badan kam shisha ni dei bansang shwana ladi wat le si le torti bakin roy pri